UMLA jongka Voice of the People Party VPP na North Chelong Constituency upa Adelbert Nongrom Olpen Pau ye kijing bom hun ha kabai dei berkejing penmi keseng ye kikertong ye kun MDC na kekat kendai jayau constituency bat nama khar penthorum kra constituency uba Adelbert ulong ro ba kum unong mikmat usngau dai ban kren halot kenong rim ka ba udon bat umla ban chusngap namar kan sepenmi ye shibun kijing keli kamtam ha bai dei berkarai jong kijing jit ya kikertong jongka Voice of the People Party nak penta ki election MDC ka Pansalong Nokshen nak penta ki atli ki Autonomous District Council kata ke HDC bat ke HDC haba keren ha ke chan mit jong ka khat santrik jong manai wing jong taus nem arajar atusau nak liang jong ba Adelbert ulong ba ka da ba pelong yo kum nong mikmat ban lum ye ke jingelang kalong halor ke jingjit jong ka VP ya ba strong pilar kharjana ban long kum katong na po ka mau khat penthorum kra constituency bat ya ba densil renat chen ha po ka jayau constituency kaba ulong ngaburam ye kini kisam larang ba bat ru ba aden hanrei ban jit landit nanga UMLA kamla ban long ngam don gano ke jeng singa persya ye kaseng bat yakine kirang ba hanrei habadai kabayong kadai ban long kabayong bat habadai kabali kadai ban long kabali ka jinglum jingelang jong ba Adelbert manin gesngi kalong ban yamir jingmut halor ke jingmi kerteng jong ba babit ba strong bat ba Nixon kibal terwa dama u kum nong mi khmat na khat khandai jaya constituency bat ke jing terwa jong u kalong ka basai ba ke state elections committee kan rai bat karai kadai ka ba bhatam bat ka badai tam khanang ba kan long ka babit bat berhenti ban omya phet jingmut hanrei ulopan chai ba men ha ka pratrik ka balakot ya ka state executive committee bat kansan lami ke kerteng bana khat khanda jaya constituency dayu ba densil renat chen kabalayat bej syaka state elections committee kilam daya chwa na u kumu MLA bat kumju ro uba strong ubala apply na jaya constituency umi kerteng penban nama khar penthorum kra constituency bat kane kala penbu yau dak jingkeli uba he bhang ki pai ba nong chong jong ke constituency ki bai yau pra kilongo bat ki kali bahakane kadai kam jong MLA ubala terwai ki keteng jengki bat uong shu singa bahaya brom lang mar kaliang namar ni don tak sangut ki MLA ha ka parti kai ba ki MLA jong ka constituency ki ai chingmut ya brom lem la ban rap uba Adelbert ulong ru ba menta kalong udak jengkeli uba he bha bat ka jing kedit ha ka jing mi keteng jong kine ki atli ki constituency kam ya hab da ka ba uong ru ba ka jing le jong ka state executive committee kalong ka jing new ben ya u kum MLA bat ha ka pratrik balapan benaya ki kertong ula persya bat ong ba umpriang ye kene kerai ya ka jing le landit jong ka state elections committee bat kumju ru ka state executive committee kumju ru ulong ba ha ka shpetrik ula pha da ka message ka executive committee lang ba ka WhatsApp group ba ha ka khat waitrik ula karpat ban om rai ye nak menta ka jayau bat ka makhar bat uong shu hanrei kim syam la ngap ki rai landit bej nanga kum MLA bat penai keteng jong ki ketong na mau khar bat jayau shu ba Adelbert ul penpau ka jingdom bat ngulongo ha ka ba wong ba to ka parti kam don kam mo ya u kum MLA bat ya ki para record pani trelang nak penta ka ju ka thong da ka ba ul bu jingkeli ba ka e ka daw ba pelong ya ka VP ba kan le landit na u